Sa shisin pat nagaliang jong Good News TV ni ai kuble ya pi barok ke bapet ya kene program ke jongi hakene ke por bat ngi pediang sumha ya pi haga kerteng ke jong utrai bat nong pin im jong yu Jesus Christ. Nge don hakene ke por ringkat haga Good News TV ya i Benning Star Linkoi i bolong way na ki kon samla jong kebalang uba ublay ula penan kam ye i kam tam e hagabe day but ke sports and games kindiat kumban chupin ithu ye phi ye Benning Star Linkoi i day i babat menta ya ke national games record lani i day national games record holder yakaba ilabat yakani record na dukas nam arajar nyo bat ni thu bahdu menta empat don bebreak yakani record ke jong i kata ke national games record but i labat yakani ka record haga jingele kai marathon ka safu ar kilometers but kita shibun ki way pat ki games ki ba iba Benning Starling ko ile shimenta kum ko Commonwealth game nang ta ke Asian marathon but ki way la se ki ba ila ban se thu hapleng jongi hagani ka por ti ba Benning ni priang so ya phi shagani ka program ka jongi hagani ka por but ni ai kuble ya phi ya ka jing plat por ka jong phi ban ni don kat lem bat ni go Good News TV but kham tam e baling ba jong ka jing ya kren bat phi ka jinge liu jing mut bat phi bat kham tam lingba ka jinge thu ka jong phi ka jinge shem ka jinge kundu jong phi ngai kan long ka message bat ka kubor na ka mta ki parlok samla ki jongi ki ba pej ya ka ni ka program ka jongi te khindiat ne shkwa ban bo hapleng jong phi ka jing klipi na ban batai ki ngi khindiat ya ka jinga lenti ka jong phi nadu ka jing long khna ka jong phi kumno phi poi sha ka ni ka jinge le kai bat ka e ka ba ai men sim phi ne ka ba pen ki men sim phi ba phin poi sha ka ni ka thong le ni sha ka ni ka jinge le kai Nung kong si siya haswa ba ngin keren lan ne nga siya ai ngu yo blay ya ka ba u penlong kumne kumbang long menta bat ai ku blay ru ya ka Good News TV ba ki ai ka bantai nga bangin ya keren kumne te ku blay sibun ya Good News TV bat kam tam ya fi pastor ya ka ba pila awat na du ki mensua bang ya kendu hau arajar sao sepune te ha ku por ngam poigan mau ban sadon khasi sepune ku blay sibun pastor pidan ya fi ya ka ba pila wat yang tu por ngas kan no su penja abang don sepune ndai ka jing kendu ya fi ya tu kan no ngas dokumen dengan ya thu kan dia jinglong jungan adu bah kena nga syong sya ka snong sakwang kebadan sya mau gorwat sya southwest ka sihil de mentang ala sa sya mau tawar te ngalong tang u kena ap masi te ndai ngai ngu yo blai trai kan dari ka ba u penlong kumne kumang ngalong mentang bat kumni gibri hi lekhan u blai ngimla ban le ye keburom nang kong ngediban ai syo blai hi te kumbang ilong menta kumne te hadin na ketupat ngai si menta ki jingle kai na interblock nang ta ter pat ngapoi sadu kan ka menta ka menta long haga jinga lenti jong pi kum khna long is ngok thu phi wan na ka tu ka jinglong kum pi ong pi long tang khna amasi ki ai ki jing e ki ba pi pi kan do long haga tu ka por mo ngis ngok thu long kum pi la ong haka kam ka ba pi don nang ta pi sedang bani she menta ki interblock pa kum ta ter ki ai ki jing e ki ba pi kan do long haka be day bat ki ka jing practice la ni ki jing le kai ki jong pi ki jing e ki pi kan du ko khna ka ta ko por kumu khna ka tu por pastor bun ki jinge syang la kan mau ba por ban ap masing sumare kum tu syu be ngimdan kata ka ba ngimtip ba kada kan ka jing mare ka di ka sport anda hadin ka tu pat ngala tip ba kan ni ka dan ka sport te ki jing e ka ba bun pa de nang kong e ka ba ngimdan juti man mare namar na ka ying paru I surat email irep tidon tang iwe men iba tri mekanik ti tai ba kersian yang ni ndai bangin ap khui lenti ni iwe te padan ba itu ringin bio I te ban penbiang ai ka bam ke irun rei warla ka taru blai pli kala te gijing e ngidon hi di por brang kena ru rei wala ka taru ai ngu yu blai ba ngapoi hakani ka thong ka ba menta pat ngala ngasasa nang ayo sa sai hau ars usna marja arajar ngayo sa sai te nang tu ngala sedang ka ban yo kersian kamut na kitu ki jing ye she menta jong pi ki inter block ki per
kemun kesai ke itu UP bat ka jet UP kumwe ni kena ban sa sai to kindiat pila ban itu long ke ipat ka pen long UP long pisung tu ka por pi dang up pi long tang khuna up masi pi kumbaga julong ko kom le si pi masti pi mare mo ke ipat ka pen long UP pin yo kita ka jing sung tu ba plan ka ni ru ka sports dan i ba ong UP ni dan ba pen slur UP ni dan mano ba Em kat jing sisa besar kum katangi namarah kapor junga mensua padan kini kan patip. Kede. Kadang accident kita gijing mare te ngasung dang ngamare sini istai ngamdan kita gijing thai. Te ndang ila ngalik trailing kali trailing kita ru isai email yang hanaba hak tu kapor bathai kede bentre yang tu. Te ndang lalap ya gijing puli junga mentah hak itu ngalek ya kan sport pat kata kede kucing ke main ke badai ke badan kam bahan. Te ndang la hadin pade ngong kita kan kejing mereka iman kadang kesap nomor kejing thai ngamdan la dang abe la ni no ya ka belang ka masih la ne kumta la che sen ngamdan kejing thai ting song thu kadang kesap hanga bo blei wai Kemudian kita kejing ong jing mei jong pi hakapor pi nang kena ba hakapor ka bathai hakata kapor tre long mentan da pila dan la kejing puli pi su ba katar ka ding away na ki gitu mo ka badan kam ba ka sports kan sport dagi pi ong ki national coach international ketu ka wat ka bai ai mei gemut ya kata tahi ka don kamba kemudian kapor ka bathai dia kata kapor kata kapor ni liban le extra se ong ki coach te nang tu hit ka kapasti ba fidan ma piang tu ni le biang tigala he ika pasti gede kata ting so fu ba ka tu kucing bai mei gede ka ka don kam một email ha kejing long kadi kejing start hi bo bleu ai mo long man ai le sekum kita kejing ikai ki bahadian pi sung thu ba kalong le se ke ikai ka ba wat ki coach le ni ki nong ikai ru ki priang ya ke ikai ba email jong pi ha kata ka por kejing bam tip yong ni kata se ko wi pa nga kwa ban kali pi long to kindiat ngila tip ye kejing shim ta ke jong pi ki national games ha ki commonwealth game nang ta ki asian marathon le serang dan chu ki ikai pat ki wei pat ki gi jing le kai gi jong pi gi banai tai jing sedang i berit jong pi la kalong hi interblock la kalong ha ki district level ba kum ta ter long pi poi sha du kan ka dan ki pat ki wei pat ki lesi ki jing le kai gi ba fi la yo ban represent la ni ban mikmat ya gari india ga jongi ngala si menta ha Switzerland ru na yo banwani si menta te na Australia ki Singapore la kumba khat lai ka sauta ling lawan si menta ki sabar jo gari india te india ju ha ka ri india jung ite try la jen man ka state la poi man wani le kai pasto long man ka state dari india ke ti kidan ki na kini ki tong isong thu ba pi bat ya ka national games record adu menta bat padan ba break pila ban itu ka por kan no pi bat ha ka por ngabat ngau arhajar nyu ke balong si kauti timing pendep arkanta khat nyu minute life second arkanta khat nyu minute life second ka sapu ar kilometer mo te na kini pat ki games ki ba pi shementa shiki wei pat ki ri jong ka perthai long like no ang neri india jongi ki ba pi la yo le se ban achieve la ni pi poi ha kanu ka kerdan long tang bakan long ka jing I mean see mi ki wei ru mo nga ngalek hau arhajar ndriu sa Switzerland hang tur nga yo gold medal mo te ngalek biang hau arhajar ndriu hi hau September ngalek biang sa Nairobi atur nga yo gold te sa Nairobi hi yo gold te nang tu ngalek biang sa Sri Lanka nga yo bronze ngawan sa Australia lawan Arsin sisin ngalong besan sisin ngalong besar ti kita ki achievements ki jong phimo long ki ba let's say kan pen ki men sim ki kam tam ki kun sam la ki jongi but kan I men sim ru ya ki let's say bakin nang ya chaprang to ha ka bi dei but ka wei pat ka benta lamar kani ka kubor limba ga good news tv pila mo ban ya thu apreng jongi kumu samla kristal mo ngi song thu pi hab represent ki india ka ba let's say ki nong yele kai ki la ban wan ki wei states ni ki wei pat ki jinget kumnu kum samla kristan pila ban sakhi yo Jesus Christ lingba jong kani ke jingile kai ke jong pi long kumnu pi sakhi yo Jesus Christ ki wei lingba kani ka sports and games kumni ji Kristen ladang i don kata ka mensim pastor bat ka badon kam hiru
ladang isu dua itu kam da simpore pastor mon isu kam tu ikan mau yo jisu ngi IT long kala pen I ki wei ba ni dei Kristen te asisin ha Mumbai ka bang interview ha media inga te ngabatang ong kane te kadi ka de ka sing Sunday te ngi Kristen ak Sunday ngi kam buram rei ngapan mak ba ngam banse nga haban ngile te ki I bang adua nga khabar pi khamat kamat kila bat undon kam bang inda ong mang Kristen gitu ke media hi long ba uni udah yu Kristen te kata ka sakhi ka basuk ban pingi thu yo jisu ya ye kiwe kum gi muslim gi hindu kem patip kitip to ba kem so thu pada re hak ta ka jingle ka jongi ka bangi pen I bangi duai ka mut kata ka sakhi bang ini gede Kristen ki bagi ngai yu jisu bat ka jingle ka jongi ai ka ba ngi gede bat pen I kuwe ka kum Kristen ka mut gede ban pen I na ka jingle ka jongi te ngi happen I kata ka dega ban pen itu bang ide ikon gitu Kristen ikon yo Yesus te ngi don kam kum ngi samla pastor ban pen itu ladang ide sek pun Kristen te kata ka dega message na ban tam pen itu yo Yesus aki wei pat Hakapor ka ba lesemo hakapor ka ba pipi duai shwaban ni lek kai lani shwaban practice kalau judan ka jingkali ni ki parlok balai file akum ni lani hoi ka dan pastor kadan mo hapor bamru ngasai khabar khamat tentang ki Hindu ki Muslim ki tip ki lek kai ye to kimpat tip ka basisin arsin tundai anda kila tip pada ki burum ngakiru kila khabar blang kata ka pensultanat kedai pastor nomor ba kim tip te kembali khabar yo don panglan sistem lengi pada ngidan kata mengi kedan bulai tiadin pada kita tip makiru ki burum lang kita ka Kamut kuma pila ong hi bangin sakhi yo Jesus Christ kamut ngidon kam man pen I di kijing le jongi kamut nadu kapor shwa bangin practice ngidon kam man duai nang ta ka shwa bangin shim ta kijing le ka ngidon kam man duai but haki lat ki kabul le siki bo bleu play na ka benta jongi kuma pi ong pi ki media le si pila bani thu mo pilong Kristan bat Jepang kuma pila ong hi mo pi bat tang kijing le jong piru kamut ki media ki latip hi mo pi de Kristan bat ba katai kalau along kasaki te top stakoi pat nga kwa ban bo apleng jong pi ke ni kapor ke ipat ke kubor ke jong pi mo le sikila ban chibun ki samla jongi ki bala man no men sim ki sngo ba ke ni ke jingile ka joki le ni kampoi shenu shenu ke ka kubor ka pi kwa ban ai na ka benta joki ki samla ki pa pet ke ni ka program ke jongi le sik ka message ko fi don ban ai nam ta jongki kemasik juga bangan ai kabarok ki samla pastor golong ba lada ngidon kata kemen sim ngi na gibru ngi namla nyapan bor no blai tilada ngipan kemuru blai nom kernga antara ya barok kai lada ngilong ki babitu usutu habaro ikinu blai ngi usutu lada ngide ginong kendong lane ginong sora kino tingidon kam lada ngidon kata kemen sim ngin pan no blai ai Warlangi long kiba ong kumbangang ong no sumbai kerana ong rei barit breu pelingkat handrei bleu ai la ka jong sap salen tum nam dan kana ko gijik ladang jipan ten rei ka bobo na jongi ka mot bangi long isung teng langsung start ni langsung brei mangi te le se ka kum bakla ki berkat ka jongi ki breu rei ladang jipan u bleu ai bet ka yang jipan ka jongi te ngayu wer ki samla baro ba dalong ka bala ki jing don kam ke jongi ngi bina thu hobule tengin penlejing mut ngin duai ngin pan ladang ngin sung thu ik ero ngin gendu kum ye pi pastor ngase wani gendu ye pi ngase panjing mut te kata ka de galat galanti ka bang pat ke jing tre system lu ko don kam ni kem ke jing tre system la da pi pan ne pi blame no man re jing tre system te ke de nangi in kong te ke jing tre system bat ke jing minat bat ka we galong ka kumau na kumka disiplin ngidi bandan lah ka keren lah ka le sin balong gedon disiplin kemut ki thu ya barok ke disiplin kam thu ya bangin riam gijing riam ba balong pen bet pen renti re ha ka keren ha ka yai ha ka no kono kumanta ka ari ga we ke disiplin kam tam ka tin ka thlik kum por manta tar ka disiplin ki bang ninang ban keren ye to ngi ai ku le ye pi ba bening bat kam tam ke ni ka message ka ba pila ai nam taki kun samla jongi ngai kan long ka jing ai men siem na ka taki samla ki ba pet ye kan program ke jongi ba ka ban ning kong hi pili ban bu yu blai ning kong ha ka jing im ka jong pi
but pi depan pan bor no blay ke eke ke pi kwa ke eke ke pi angnut ha ke jing em jong pi u blay un ai bor but un yarap ya pi but kata kadai ke ba ke message ke ba iba bening i ai na ke benta jong pi nga kan mau i ke sam ke balai pi nyo ke khot ke sao ke ba ong pen skop hai la di ho blay tu ai ke jing kwa jo ke dot nut jong mi but nginget la pi hi pi yat ha ke lenti ke jong blay pi pen skop hai la di ho blay u blay un ai ke jing angnut ke jing trang ke men siam ke jong pi but kum chu runga kwa ban pen kan mau ke bai ba bening ila ong ba ke practice ke jing tre shitom ke jing tre minat namar ba u blay u yarap ya kita ke ba yarap ya la di pihak ban pen shitom pihak ban tre shitom but pita ke pan bon u blay nganget u blay uni rap bat un kesan bor fi bat nak pilong discipline ko mai ba bening ong discipline om dei e tang ha ki jing la kain ri discipline ka tien ka tlien discipline ha ki jing long jing im ka jong pi ti sa sien ba bening ai ku le pi ya ka bor ka kerpang ka jong pi ku pi ai hot ngi nak good news tv ngen yai kan mau pi ka jing duai ki kam ki jing trei ki jong pi bat kham tam e ha ka ni ka benta ka ba pi don ha ka liang jong ka jing la kai u ble nang pendan buram pi ba hiru pinang la ban pendan buram yu blay limba kini ke jing la kai ke jong pi te ku blay shibun ba u blay un don kat lembat pi ba ashwa ban pen kot ye ke program tu ngin pendam ho blay ha ke jing duai ablay buk pa jung iba habneng idap la ke jing sngongo ka ba kraw ya me na mar ke ni ka por ka ba mala penyo na ka benta jongi bat kerpang e ha ke ni ka por ba mala ya lam ye ba benning star linkoi ba inyo ban don ring kat lembat ngi good news tv bat kham tam e ku try ba it ba inyo ban ye grand ban ye pliu jing mut lembat i ba ka ban long ru ke jing I men sim na ka ban ki wei pat ki samla ki ban angnut na ka benta ban kiu she jong ha ke liang jong ke jing le kai ya rap ku try ba it ba ling ba jong ke ni ka kubor ya ka ba iba bening ila wan lam up leng jongi kan long ka bor na ki khun samla ki wei pat ku ken rat ba it ba kin nom sngo du jinkerman henry ba kin yai phai tang shami u bleu bala baro ba u bala ban ya rap ya ki ha ka no ko nu ka liang ba ha ka no ko nu ka jing don kam ke jong ki shi kan tien ga bo ti ba bening ya ka ba me menang ker khu ye i ko ma mala judon kat lembat i mena ra ye i ku try ba it na du ke jinglong kena ke jong i kum u kena shanong kendong ko ken rat be ha ke jing up ye ki blang ye ki masin ri try mala ken tiu ye i mala ker khu ye i haduk ni ke kerdan men na ye don kat rubat i ko try be it ling ba ju ki sngi bat ki por ki malang wan paro jong ke jing im jong i nang ker khu ye i ha ke met bat nang ker khu kham tam e ha ke jinglong men sim ke jong i ba ling ba ke jing im jong i inang la ban shakri bat ban sakiru ya ke kerteng ke jong mi ke jingo ke buram baro ngi aisha mi nama malong u blay u snap u sngo u sha skor ye ki jing duai ki jing kot kerpat ki jongi patun ai ru ba ki jing ai e ki jong Jesus Christ bo try ka jing e ba ka ba mayan ka ba pula ka jong blay buk pa lam ka jing selok ka ba tiang ka ban chat bor ka jong ban sim ko ki ni ki lai ki jing ku na wi play a bi ki no ban shong sa shong ren kat lem ba di ba bening lem ba di ngilang baro ba di ki tu baro ki ba pet ya ka program na du menta ba chi ki arta ba ki ba bam ju ko tru amen the sashi sen pat to blame ku ya fi baro